perlu hang ngini page ke wei kalat kumno banyanda na ka jingdap storage ke mobile phone jong phi kum to ba hapo ki group dane ki social media ki ba ki yesen kham tam hapo ki group WhatsApp ya ki photos ki ba khna makin om po direct ha gallery jong phi makin om kta ya ka storage jong phi ya hang ne ngini page kumno ban ya le hang play WhatsApp jong phi hang to page hang tai bodon ta ilai tli ki don pinyo i setting her sha try don setting hang to klik be setting onda la dep klik hang to pe sha to don to apps hang to pyo i storage data hang to pyo i storage and data pila dep check hang to baro pe hang to hat try don balai don tu banengkong when using mobile data hang to pyo i te photos audios videos documents hang to pyo i ki pila dep ai photos on klik hang to photos okay tikum to pila ban ai bro season ai ro kalong tampo on klik to khna makin on poi automatic gallery jong phi te pila dep klik hang to pila dep off itu teng onda pila dep bang no hang to wifi ro off baro te onda pila dep bang hang to pyo i pe hang to chat don itu i media visibility hang to ro off itu klik hang to long off right kum to onda pila dem te kala long hi te pe hang to ngan sen awe WhatsApp ya ive i dur hang to pe ngan sen hang to pya i dang long kum to em ngan sen hang to ngala dep choose ya ini file bangan sen na sen hang to dala dep sen pe nggak pilih i hang tu lapoi tong open new way WhatsApp pe hang tu hi kala mi claim download te tangkum to kala biang kublai